Hallelujah. Ya roh you try bang dap ta kajing sungu you blay sa isien hagani kapor bangan yo banye kren bat pi lengba ka ktien ga jong blay. Ka ktien ga jong blay ka pen kan mau yangi ayu bau blay umon ya kajing im ga jongi. Tadeng tau Jisu u hakapor baudan hagali ka perthai u hikai shibon ke bat u kren ru shibon ke ya ka ba teng kum ki breu ngemla ban shempang ngemla ban sngok tho Ukraine ki parshi buon sin wat ki shakri ke jong ulani kita ki sinran jong ur kem sngok tho ayu ba Ukraine ba deng ta ba udah batai ya ki parshi ki jong u bat kamlong tang ha ka por ba ki breu kem sngok tho wat hadu mentaro kidang don shibon ki breu ki bam sngok tho ya ka ai ka ba Jisu Ukraine kim sngok tho ya ka ai ka ba Jisu mut u thau sha ai kim sngok tho kawai na kata kalong ba u Jisu Ukraine la pi puli Matius no basan ka dekot ka bakat lai ong pi long ka mlo ka perthai tila da kata ka mlo ka kala belat da ai on pen bhapat ya ka nadu kata om dan kamshu ya ka hanrei tang ban bret no shabar ban yu ya ka hapo ki kichat ki breu kamlo ka dekot bakat lai ong shapang kamlo ba ka dekot bakat sao ka ong pi long ka jingshai ka perthai om la ban buri ya ka snong ya ka balabu halor ulum nemni kim ju thang ya ka syarak ban bu ya ka hapo ka syang Henry ha ka ding pen yang syarak ti ka pen syai ya baro ki bahaga yeng tu pen syai kum ta ya ka jing syai jong pi ya khamat ki briu bekin yo i ka jing le ba bha jong pi ban yo ya ro yu pa jong pi uba ha ki beneng Jisu ai arli ki bentang ni ong pi long ka mlo bar ba ar uong ba pi long ka jing syai tadeng ta bangi perkat syapang ka mlo ka ai ka ne ka mlo balai bu Jisu upenisriem nane ukwa ingi bangin long kata ke mlo uang pilong kamlo upen sriem yu breu bangi di menlong kamlo pi long kamlo kamot yu kamlo ka babel ke thu ingi lada fin puli ya kani ka khamyo jingshai ka long bangi puli ya ka gospel ka jong u Marcos ka nong ka bandai ka khot sab kundai ka ong ni naba yu breu baro an kalan mlo da ka ding kumba kalan mlo da kamlo ya ka jingknya baro kamlo kalong ka bahan rei lada kata kamlo ka kalabalat tidak ain pentiang pat ya ka tu pin ya don mlo haladi ladi tu pin ya sukru parlok hi Jisu ang nabaw yu breu baro an kalan mlo da kading ka bamut i ngilong kamlo jeng ka perthai ka bamut ngilong kita kamlo kamlo ka kalan da kading kamlo da kading ka kalan mlo da kading kamumut lada ngimdon ya kamlo kamut ngimdon ya kading Pindapat kamlo kami na kaduriaw. Pindapat ya kajing syairu kami hi na kaum. Kababot i kamlo na kaum kajing syai na kaum. Tadi ta finomla ban ti melo na luom la ni na kiai na karengkau enrei fio e kamlo kadai tang na kaduriaw na kaum. Bat kumju ru ya kajing syai yo na kaum la da kadai kaum pniang ha tu kapor. Bat deheng ta yo ya kata kajing syai bat ka ni ka sngi ki mamenta ngiyo ya ka jing syai ka dei lengba ka habagi don ya ka ngiyo ru ya ka lat teng ka duna la duna slap ngidon ya ka shutdown mong hiyo shutdown ngi sya khang ya ka lat mar baduna uslap baduna ka tadeng talada ngi duna hang ni utra Ukraine utho bit ning kong syai ka sos bagata ka dei ka taladam dan dan melo ladam dan dan jing syai ka bumut i ladang im don yo Jesus Christ ubolong kata ka jong ka jingim kemudian beriu nomla banyo ya kani kamlo hang ni ko bakalan melo da ka ding ka bumut ngi nomla banyo ya ka ding ka jong men sim le banyo ya ka jing pen slek ka jong blai bangin longkum ta ka jing kenya ka balakalan melo tadeng ta aga pormen shwa baki kenya ya ka jing kenya mde bak kenya bet ki kalan melo shwa deng ta ki satang kin sasang bat deng ta lada ngingim don ya kata kamlo kata ka jing kenya kan long ka bablat tadeng talada ngi kwa ban long ki jingknya ki bau blai ushem sengo bha kamut ka jingknya ka ba khle lang bat kamlo tadeng ta kamlo da gading tadeng talada ngi shakri u blai lang shakri ha ka ba kan jado ngi em tang ha ba kan jado ngi shakri tang ha ba dep rukam ngi shakri tang ha ki niam ki rukam tadeng ta kata ka jing shakri ka jingi ka long ka ba blat tadada ka long ka ba blat tada ain pen thiang pat ya ka kadai tang ban shuyo no hakikijat jangki breu namar kam don kam ya ka bakum kata ha khamat jong blai tadeng ta to ai ba ka jing shakri ka jong pi to ai ba ka donut jong pi kan long ka donut ka bla klan mlo da ka ding
กับมุดกับจิงเอ็มกับจงพีกันได้กับจิงเอ็มกับดอนอยากกับจิงเป็นสเลกับจงมันเสียมาโคดกับมลุกับมีนักกับเครนิวจีสุคริสเวลาเราพิมพ์ดอนิวจีสุกับจิงเอ็มกับจงพีแล้วเราพิมพ์ดอนิวตราฮีกับมุดกับตากับจิงกิญญากับจิงมันนี่กับจิงรอกับจิงชักรีเบลกับจงพีกับลงกับบลาดกำดอนจิงมุดหักมัดจงอุเบลบัดเดงตารุวงพี่ลงกับจิงชายกับมีนักแล้วเราพิดูนายกันเนี่ยกับพิดูนายกับตีนกับจงเบลแล้วเราพิดูนาอยากกับจิงเชมพังนักตีนกับจงเบลก็ลองไปทิกกับดำฮับกับดูนากันนมลาบันอายกับดิ่งฮับกับดำกับดับกันเดินกับโฟสกันเดินกับตัวกับตันเนลกับใบยาววิวหังเทียบกับตาร์บินกันเดินกับมิชชีนกับตาร์บินฮับกับกับโนหังไตกับกาวังอยากกับตาร์บินกับชาร์ดบัดบักชาร์ดนังตาลับเป็นมีกันอยากกับดิ่งละเจเนเรตกับอิเล็กทริซิตี้นังตาบัดเดงตาบังยออยากกับจิงชายอยากกับไลท์เดงตาละดังยีดูนายกับกิตาร์บินสกัมดอุตามันเสียมจงอุเบลย์บ่พอจงีแล้วดังยิมดอนอยากกับตีนกับจงอุเบลย์มันเสียมจงอุเบลย์อุนมดอนกับบมุดฮีงินมละบันยออยากกับจิงชายแต่เดงตากุมบางิดอนคำกุมบาโอเครังอุทรังอยากกิตากิตัวไอ้บะมังยีรินทรังนึงกองอยู่จีซูบัดฮะงิดอนอยู่จีซูงิดอนเกนอยากกับดิ่งงิดอนเกนอยากกับจิงเป็นกลันมโลดักดิ่งบัดกับจิงสกรีกับจงีกับจิงกิญญากับจงีกันลงกับจิงกิญญากี่บาไอกี่บาเชมสงบหาอักมัดจงอุเบลย์บัดเดงตาบะบังยิงลงกับจิงชายบัดงินลงชิชาkita ke jing shai nam ta ka perthevi ka ding ka electricity kam ju down dei tang battery ba down ke jing shikri ka bakan jado pin i ba ka long song shit ning kong ya ngai i ka man plu haba ning kong han ri la da ka dei tang na ka do ka down no kum ba down u battery han ri la ka da ka dei no play ka ni ka light kam ju down ka dei ka light ka ba charge ki batteries ka light kam ju charge no battery han ri ka dei ki battery ki ba charge na ka light tadeng ta kalaj kadai ka badan kam haduk kata-kata tadeng ta ladam dan kading ladam dan ka kamut kalaj ka namdan tadeng ta ngi ai to bangin dan yu Jesus Christ ka jing em ka jungi namar ma u long ka wa ka ba im ka ba pendap ingi ka ketin ka jungu ka pendap ingi ba dei lam ba ka ketin yo e ka jing pen sle abang yo e ka jing pen sle ngi yo e ka jing shai ba bang yong ka jing shai to long ngin long ro ka jing shai na ka banta ka perthai ken ka badum tu Jesu daladi hu ong along ka jing shai jo ka perthai habang ngiyo ngiyo kan ya ta ka jing shai ngai trau nang ai jing shai ya pi utrau nang pencet bor ya pi unang kalan melu ya pi da ka ding bat utrahi un pen slek na mar u pen slek iki shakri ki jung u ban long ta ka ding ka sam sis pa saw ka khot ba saw ka ong u pen long ya kil air ki nong lam ktien jung u bat laki shakri ka ding ka ba me u pen long ya kil air ki nong lam ktien jung u kal air ka kren ya kal air ka jung men sim ba khoi ladang idon yo men sim ba khoi ka mang ong ipi mene ladang idon ya ta ka ding u perlongi ki nong lam ktien ki jang u ba yela ki shakri ka ta ka ding ka ba me ba tau a hingi ya ka ta ka ding ka ba me ka bang ila ban shakri u trai ha ka jing shai pingin shakri u ka nya ka jing plo men sim ta ding ta ka jing shakri ka ba shulong ha ka do ka long be tang ka ta ka ba trai ong ka dei ka ba blat ka bam don ya ka no ka jing mat ngam sngo bang ya ka ba kum ka ta ba ka dei tang men shubret no baban yu no ha ki jat jong ki breu tram kar khu ya fi to ai ba ki shikri ki jong fi ki ni ka sngi kan long ka ba dap ken da ka bor da ka jing pen sle da ka ding ga jong men sim ba khoi pin long ki ba klan lo da ka ding pin it lo jong ka jing im ki jong fi ki jing kinya hau trai ka ba fin im am chu nam tai la diru dai fin im be na mu trai hala ka sngi ka jing im ki jong fi wa nam perkhat than ya la di perkhat tang na ka ban tau trai ba perkhat ru nam ta ki wei ta dei ta na ka ban ta jong fi u trai la tipมันเป็นสเลเอฟีมันไอบอร์เอฟีมันเป็นดับเอฟีนี่เนี่ยด้วยกันนี่ก็สกีกับมันตาฮาเลลูยาตรายนี่ก็ปอนกันด้วยน้ำตานี่กี่คนกี่จังไหมตรายอดไม่ได้มาเมกับตะกวะกับอิมกับตัวตัวตรายแต่เรากี่โยยังไงกูกันรัตรายกี่โยกันยังกับตะกมโลอับเลยกับตะกมโลกับบลักลานกันตะกดิ่งตรายกับตะกมโลตรายชิชากับบลักลานก็ตรายฮาเลลูยากับจิงอิมจังนี่กี่คนกี่จังไหมแต่ตรายกับตะกมโลกับเครนี่กับดิ่งกับจงมันเสียมาโคตรกับจิงอิมกับจังกี่ก็ตรายba men pen slek ki ko try de kamlo ke jome try kan long kamlo na mata kan ka perthai ka jingim chikri kan long ka bang ke ba ki kren kan long ka thiang ke ba ki kren ko try ya ka ba jawr ko try kan pen thiang ablai ban nga ngai ko konat men ai bor ye ni ki khon ki jome try ba ki jing chikri chuki kan long ka ba priang e ha khamat jome ko try ka ba ai jing sngo bha ka ba ai jing hun ye me ko try lem da kum ta ko konat kan long ka ba blat ba ka bala yu no ha ka jat jing ki breu nga da dwai ka jing chikri ni ki khon jome ka long ba hama ga ski
bakin lan lo iki da ka ding ong ka tin ka jame bakin long ro ka jing shai ablay na ka ta ka perthaya baki don ye me Jesus Christ belong ta ka patrai ka jing im ka jongki ko try kan shat ka jing im chuki kan trekam ablay kum kata ka terbain ha kata ka baka trekam ablay ka jing im ka jongki ko try habaki don ka kan trekam ablay man pen mi ta ka jing shai bangan long kata ka ding ko try bakan long kata ku kena ka jing kerku gi babon ki badan ha ka jing dum bangan dua yang kerku ablay ni ki kon ki jame ni ka sngi pelong sha kata kamlo baka ding ka jame ko try ka jing shai nam ta ni ka perthai bar ka wai hallelujah ki baya ka jing dum kin shai ki baya ka jing blat kin mat kin don ka jing tiang da do ka ni ka sngi ka bamenta ka buram ni ashme try ka jingu ni ashme ha ka tengu jisu nong pen amen but amen try it by a pi wala jit ya pi un penan kam ya pi nam ta ka buram ka jingu terang sliang pediang yu jisu kumunong pen un ai pi ya kata ka jing pen slek melo ya kata ka jing pen slek da ka ding long ka jing shai kumle shi won ngesne kendo ka sngi banwan kumle shi won amen